Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Step into paradise at Mawsyntelang Nongwar, your sustainable escape into nature's heart. U Myntri Sorkar ba peit ïa ka tnat jngohkai pyrthei lane ka tourism, kum shi bynta ban kyntiew ïa ki nongrep strawberry hapoh ka jylla, mynta ka janmiet ka 30 tarik u Ïaïong, u la leit ban ai mynsiem ïa ki ha Khyndailad. Kum ban shu kdew hangne ba dang ha ki ar taïew ba la dep, ka tnat tourism ka la lah ban pynlong ïa ka tamasa strawberry ha Syntung, Nongjrong bad ha ka shnong Sohliya. Haba kren sha ki lad pathai khubor, u Bah Paul Lyngdoh u la ong ba ka jingwan jong u ha Khyndailad ka long ban ai mynsiem bad pynshlur ïa ki nongrep kiba la wan ha kane ka ïew strawberry. Ka jingpyrshang ka jong ngi ka long ban synergize, ban wanrah ïa ka jingïatrei lang hapdeng ka tourism department bad ka department ka agriculture bad horticulture. Te ma ngi, ngi leh ban showcase, ban pyni ïa kine ki produce jong ka jylla jong ngi, khnang ba kan khring ïa ki briew kiba nabar ba kin long pat ma ki kiban rah ktien shaphang ki jing, ki jhur bad ki soh jong ngi, jong ngi. Te na ka jingïatreilang pat bad ka agriculture, horticulture department, kine ki tnat sorkar te ki nang ai shuh shuh incentive ïa ki nongrep jong ngi. Bad kumba nga ïathuh ïa phi mynne, ka strawberry festival ka dang shu dep, ki ka nuksa kine ki shnong ha kaba strawberry u mih. Mynta ka road connectivity ka biang, ki briew ki la poi haduh ka jaka, haduh ki strawberry fields hi ba ki briew ki lah ban poi nangto bad ban lut ha ka jan jong ka jaka. Nongdie madan, ngi la dep ïa ka process ban identify ïa ki bad ban register ïa ki, bad mynta kaba sah ka long sa ba ngin ai ïa ki ïa ki jaka ba kin shong ban pynïaid ïa ka khaïi ka pateng jong ki, khlem da pynwit shuh ïa ka ïaid ka ïeng ha ka surok jong ka Khyndailad. Te kane ngin pynkut ha jong u bnai June jong mynta ka snem. Em, kane ka dei ka jingpynbeit hi bad ka Shillong Municipal Board, kumba phi tip, itu ka parking zone na ka bynta jong kine ki bikers ka dei ka pynïaid na ka Shillong Municipal Board, SMB. Te ïa mynta kumne ka survey ka la ïaid shakhmat bad ngi la lah ruh ban identify ki jaka kiba thymmai ban park ïa ki kali, kynthup ïa ki jingtei jong ka sorkar jylla, kynthup ïa ki don kiban dei ruh ki quarters kiba ïa mynta la pyndonkam da ki myntri jong ka sorkar.